Bor Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabal ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Hadirin kijing syok siat diap jongka radika Yadav, haukupa jongka udipak Yadav, kilami buon kijing keren, bakadaw kadai namar bau syak keren ben, haki bril, daga bakeno, bau im daga kamay jongka Khun, don ruki baong, bakadaw kadai namar bakam nget, yaka jing mutha jong u, bakadai ban khangno, yaka tennis academy jongka, bakadai ban sange no, yaka le reels, bakum ta ter, hindi Paidbah kim langet, ya borok kini kijing subah. Kebening kong ke bagi Paidbah kim nget jika jingong bu ubam deka kamai ke Khun kedai namar bu udipak Yadav udah ubriu barius pa udan ke yeng paki dolan guragram udan buantli ke yeng baki jaka baki jingmi tanah ka bai wai ke long kumakhanyo lak tingka ha ke shibenai ban pinci sha shu ya kani ki Paidbah kilaong bu ubriu ubala ban bu ya ke pistol ke badan license ha guragram ditang ubriu barius pa namar ba kamlong ke besuk ban yo ya ke license pistol nang talaong bu dipak uid bah bat Theh na Bynta ka Khun jong u baru kampen lut ya ka por jong u ban penikai tenis ya ka Khun bat ka raket ka bu thi ya ka Khun ban kai tenis ru kam de batat hendre ka de ka syong dor arlak tingka baru pen biang lut ka Khun ka kwa laong bade na ka jingkar shan lang jong u ba ka radika ka kalalong ka nong kai tenis ka bapau ha Haryana ba ka de ka bla job bun tli limpong kai tenis bat kalala ban kershan ya ladi daga bapli daga tennis academy bat penikai yaki kenna harup mentagi pulen kidang toket Pynïap ban lap ya kadaw Balei udipak usiat yap yaka haga jing sedang jong toket ulap lap usiat na din jongka haga por begadang syat jing syat bat light liki kuli ulak sam na ki Bynta basyadin jongka hakemi harup menta kam trek keren AA bat ko ong bait bakashitom bagadan hajing tia Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka Bynta ka koi ka khya jonggi Paidbah nong bam nong di Paidbah Pynïap ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba Pynïap ek license pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ka ba pi hap an upload ru yaki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ke district medical and health officer habro ke district ke badan ha Meghalaya lat no tang ha is khasihers pila ban let bet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya naka Bynta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kershan daga food safety and standards authority of India